In the hall of Pilate's courtroom, they have brought the Lamb of God. In one voice they shouted and cried, "Hand him to be crucified." Pilate then asked them a question of what crime this man had done. There is none who had a reason but a crafty plot against the Son. In Pilate's hall stood the Lamb of God, though he was blameless and without spot. He gave his all to pay the cost. He bled and died to claim the lost. The choice between Christ and Barabbas, a wretched man condemned to death. Still Saksian pan ke preng sobhai pi ke prabangai bagi paralog syakani ka jingi sengalap ka ba lailap lengba ga Zoom bat ka YouTube. Ngidap ni sang komen mana kau kami kau pan ngi asngau ya ka khubor na tin jong blai. Ki ba pen kan ma wengi banga jan poi si ka bukut jong ni ka persai syuab ji sunuan. Bara syuab ngi sedang ka ji syakri ki jongi nya pailang syak Bible syaka jing ruai syaka jing pule ka ba na ka kitab jing ben pau kal nong ka bakhan riu ka khot ru ka bakhan riu ka bong kum ni te klialum lang yaki syaka ta ka jaka yak bala khot ha ka Hebrew ka Armageddon sasin pat te ki layalum lang yaki syaka ta ka jaka yak bala khot ha ka Hebrew ka Armageddon ublay un nang pelang susu ya jing kerhu halor kini ki benta ki bungi puli ban ngi sio sngaw ye ki jing batai ka company lengbau syakri jong ublay bangani ka por ngi pendam lang klik kat bangia kerpat ye ublay mundur kat bangi hagani klimat to ni duai sa sin pan ngi wanak mat jome a try ublay da ka jing sngaw ba ka jing sngaw e yeme ba mem shimla ino engi ka jing dum ba melawan rai ke jing shai ke jongmi lengba ka tin ke jongmi ni singu ru na ka benta ki syakri ke jongmi ki ble sam ni ke tin ke jongmi ha ka kom ka bet pa ka shai ha ka ni ka miru ni bu yau syakri jongmi ha ka jing penyat basta ke jongmi ba benta la kam me ya ke jing mo che prakha ju yau thli ju ba di ken tin bar khat ki ba un sakran ai bikin long ki ba wan ka khat ka jing isne ke jongmi Don karu baki prabangai baro ki bisa skor baki ba snap ia gani khubor bai ke parlok bar kha iwai pi wai kat se baki don hala ki jong ki chaka don kat bar ki da um sim jome ai baki angal jome ki ker kin dai ki nyarap eki baki sut hu baki shampang ia ka ai ka ba meme kwa don karu baki prabangai na ka balang menska kat baki shim ia ka jing yalam jing ruai kerpang baki jing ruai ai ba kini ki bar khoi ki besyo sngaw ki long shisha ka jingr khuna ka banta jung iwe piwe ya kini barok ngi buti bingi pana ka teng chisu amen hagni ka por in aino ai ka por sha ki prabangai na ka balang ka ba namanska bakin yalam ya ki jing ruai nangta bakin ruai kerpang bat na ka banta ka jing ruai ru prawe bat iparlo baro na yen matuki ban piang sung hai pi sing jingi sen met ka ba khat a ka jongi tuta aswa bangin boys ki jingi sen jongi ni ya pai si pa ki wai daga nomba ka ba south part san bosa ka bo try ka ba
yamin nonkan. Amen.
Nyai ko bari ay buram. Yang singgit bari suhaspon bijong me. Hal ko melalaman kung nisam yang tin bijong me ba sikri bapar. Manis kam atra musuh bijong me. Ukran yang balang kubur bin ba sikri bijong me. Kubur try jar kita berasa kisni kipor barangwan. Usikri bijong me sekede ujong kejing. Babar biasa, kenyu iya beratrai lingba sekali jomeh. Nidip sekarang bagi ini tidak siapa pau. Ini besar tu atrai. Bagi ini besar orang ini ramai orang pula jangan bagi usia kubur jomeh jemputin. Mas kue pak atrai yang berbakta bagi dalam lain yang kecinya. Terang bahar kubur suam usia. Aku usia kubur jomeh gaya itu tidak jomeh. Mungkin beli lagi jomeh jimut. Mungkin beli semua berhak. Nagaktin ko bijong me. Dia masih try kerja juga yang kelima. Jadi baru try kuda iblim di dua minggu part of this. Amen. Nyai kublai ye pi ki prabngai na menska na kabanta ka jingalam jingruai ko songshit jingruai ko songtunat ublai nai ker khuifi na ka ka posh ko pat kar ba pisha kriu ha ka barwai bar ha kiwe de ki banta jong ji shakri jong pi ublai
blame ko khu ngi sai sin pan ha ne por in khot no ya i no yalap jongi evangelist Calvin Tangliang bai nia sami ko bor na tin ki jong blai to ai ba ngi bar khoi in ses kor bar ngi snap bar ai ba kan lo ga jing khu ne ka ban ta jongi wei pi wei baro ko blai shibon Kwa banai kublai yai Pastor A. Soklet ibala priang subhai ngi baro syagane ka chingya sang yalap hagane ka mit bat ningkong ngai ngu yo blai na ka benta gane ka por ka bola ai hangi sa chisen biang haga ba ngin la ya ka ban snap bat ban sha skor ya ka ktien ka chong u bat ngakwa ban priang subhai pi baro ki barolok ki badan hagi yeng ki sam ki chong pi Kibala ban baik ban sngap ya gane ka kubor ha gane ka met ngila poi sha ka met ka ba khat ar jong gane ka jingya sengela bat setang ar met kani ka jingya sengela ka jongi gan poi sha ka bakut bat nga khat snop ha biang e pi na ka bantala shai ka met ro ngin yo ban pulis ka wei pat ka kubor ka ba don kam na ka banta jongi ki hagini ki sngi bar ki por ki ba khat du ka subject ka bangin ya kran hagini ka mir ya ka ba la ai kertang ya ka Armageddon bat ki henyo ki klam dia shwab ngin ya jam sakmat tungin ya pendami ki khle haga jing duai kokpa jing ba habaneng sachi sina try hagini ka mir ngakwa banong khublai shibun na ka benta gani ka por ka bamila ai hangi khamtam bamila ri mila sumar yangi bangirang yo ayakam gani ka lat ya ka ban yo snow ya ki ktien ki chongmi bar ha gani ka miet aku pa ngatwai bamin ker khu ya ka wei pa ka wei ka min sim ka ba snap ka ba shashkor ya gani ka khubor ha gani ka miet to men kta ya ki do nuot Chonki da men siam ba khoi pat kham tam ngai ti la di hame ko pa ba men pendon kam yang ha gani ka mi ba men kran shaki breu ki chong mi leng ba jonga snow yi gani ka chingker pat ka jonga ma ki pap ki bang ngi pen snow si ya me na ba gani baro ngi pan ngi ker pat ha ka tang ki jong jisu amen Kecingkeli ka ba ngila cuya keli kata kalong lano unwan lano ujisu unwan par haswa ba ujisu unwan ngine pet ya kini ki ki badai bancha ki bani tho yangi ba ngila poi shisha segapor kabakut pat kumta ko ki parlok bi chonga gani ka khupor ka wan shapi Kawan shapi haswa ba ublay un pen kut un pen wai ya gani ka pertai gani ka khubor kawan shapi ba shanga bakan long ka jing khot yang ibaro bangin long ki briu ki ba pen kre na ka banta ban ya sham baru Jesus Christ gani ka khubor ha gani ka mit kam dei ban pen ting lani ban pen area pi handai gani ka khubor jong ka jing it ya ka ba ublay upa na ka banta Jong pi ba jonga pilong ki priu ki bala kerku ba pirang la ba ni snow ya gani ka khubor ha gani ka mit lada pi kwa ban pen kre ya la ka jong ka jing em na ka banta ba ni sham baru Jesus Christ kani ka kentin Armageddon ngala ju yo snow ya kan hadu ka por ka bangadang khana ngakan mau ha ka por ka bangadang kham khana ngala yo ban pule ya ka wei ka kat But hakata kat la tho kathama Armageddon. But la buru ya kadur jong ki tiar ya le thama. But kata gade ka jing perkhat ka jong ngaru ha ka por ka bangadang khana. Hanrai anda ngala puli ya ka Bible. Anda ngala yet bania ya ka Bible. Ngala sngo tho plan ka ni ka Armageddon. Kam day kum ka to ka jing so tho ko jonga ha ka por ka bangadang khana bat ma phiru kum chu ha ka ni ka mi
พินยอยังก็จึงสงโทกับชายเล็งบากันนี่ก็เตียนก็จงอุบเลยกุมนูกับไตชะพังกันนี่กับอาร์มาเกดอนปัดหาชัวบางนี่จามชัวบางนี่ปอยชะกันนี่กับธรรมะอาร์มาเกดอนนี่เป็ดชัวยังกิกัตโตกันนี่ตลีกิจิงจายังกิกัตโตกันนี่ตลีกิคลามกิบาขัดโดยังกิบาอุบเลยอุนเทอากันนี่กับประเทศบัดยากินี่กิเห็นยาวกิจิงยับเทมกินี่กิคลามละเต็บยังกิกมกิกมกิเห็นยาวกิจิงยับเทมงั้นเราจูกลีรู้ยังกันนี่กิจึงกลีฮลามารวยงองบาเลยบาอุบเลยอุฮับบันเป็นเคราแล้วนี่บาเลยบาอุบเลยอุฮับบันเทยากินี่กิเห็นยาวกิจิงยับเทมชากันนี่กับประเทศฮักปอร์กับงานคำเร็ดงานประคัดงอุทาวอุบเลยคำตามเลยฮับงานยอสโนยกิจิงยาลาปองบักกินี่กินี่kitaกิจิงบิตาร์กิจงอุบเลยงานประคัดงฮารุกัดนู่ตอุบเลยจงอยู่ดับแต่กิจิงบิตาร์ฮันไรอันดังละปุเลยยังกันนี่กิตับจิงเป็นเป้างาสงโทเปลงกินี่กิมเดย์kitaกิจิงบิตาร์กิจงอุบเลยยาพีบัดยังฮันไรกินี่กิคูบอร์กับบางอย่างเป็ดฮักันนี่กับเมียดเพียงสงโทบาเลยบาอุบเลยอุฮับบันเทยากีงั้นเราจุกลีกันนี่กับจิงกลีบาเลยชากันนี่กับประเทศบาเลยบาอุบเลยเทยากันนี่กับเยาวตรีกิคลามชกิเวปัดกิพลาเน็ตบาเลยชากันนี่กับประเทศน้ำมันฮักจิงสงโทกับจงฮับงปุลีกับไบเบิลงั้นชัมบาอุบเลยอุอีดยากับประเทศฮัดูกาตกันนี่กับประเทศกับบามาพีบัดมางานช่องเด็กกับประเทศกับบาอุจิสุคริสุคนจงอุบเลยอุลาวันชากันนี่กับประเทศบันยับนักบันตาจงพีบัดจงบันซิวสปะยาพีบัดยังบันเป็นเพลย์อะไรก็จงกับสนามบันไออะไรก็จงกับชิงเอ็มนักบันตากิบริวกิบเอ็มบัดกิบช่องหากันนี่กับประเทศโดยพาร์ลอกไปเอจงงาขอบยาพีบัดเป็นชาสกอร์ยากันนี่กับคูบอร์หากันนี่กับเมียวัดชาบากันดันกับเอกับบันเป็นเวทยาพีเป็นเล็กชิงมดพาบัดเป็นสโนโตยากันนี่กับคูบอร์หากันนี่กับปอร์บัดเป็นโยอีกับดาวกับชายกระดาบาเลยเบลย์ว่าบันเทยกินี่กินเยาวตลีกิคลามตั้งเนี่ยพายหนึ่งกองชากิตับจิงเป็นเปล่าก็ละนองกับขัดสันกิดขอดกับหนึ่งกองพี่ตอนนี้กิไบเบิลกิจงพี่เงี้ยปุลีบัดงานกิจิงเป็นเปล่าก็ละนองกับขัดสันกิดขอดกับหนึ่งกองกิกินเทียนกิบองกุมในบัดเงลโยอีกับไว้ปัดกระดักขละฮับหนึ่งกับคราวบัดไปอีพลาเห็นโยกิอังเอลกิบดอนเห็นโยกิจิงยับเทมกิบลองกิบขัดดูNaba haki la pendep no ya kata ke jing bitar ublay. Hang ni uyones ha ke jing pen pau ke jong ublay ha u. Ulayo I ano ulayo I ya ki henyo ki angel ki badonru ya kita ke jing yak tham ki jong ki. Ki bala pen kre ban the ha ke ni ka pertai. Ban pendep ya kata ke jing bitar ke jong ublay. Haga parang gaong the wrath of God. Pat ko habang pulay bahaya kani nga syamba kani ka jing bitar hang ni ka yengru ya ka jing bishar ka jong blay ya ka jing kut bishar ka jong blay. Ako habang ini pet susu ngene pulay ngene phai sa ka khat ka basan mat ka ban riu jing pen pau ka lonong ka bakhat san ka khat ka basan mat ka ban riu ka ong kum ni. Bat hadin kini ki ru ngalayo I bat hakmi la ple wang ya ka temple jong ka tabernacle jong ka chingpla happening. Bat kita ki henyo ki angel ki badon kita ki chinyak tam ki la wan mi no na kata ka temple. Pi inam. Omba uyones lengba ka chingpen pau ka jong belay ulio I bala ple ka ai ya ka temple happening. Kabalong rukang ni ka ang tabernacle ka chingpla happening. Haba pi yosno ikan ni ka content temple lani tabernacle ka pen kan mau yang ya ka to ka tabernacle ha ka por ka jong ki kone Israel ya ka ba ublay ulap ka yo Moses wang to tay ya ka tabernacle nagabanta jong bangan yo ban shong sa bangan yo ban shong hapdang jong Gabriel bangan yo ban shong nanta ka Bible ka yatho yang I bagadon ka temple bagadon ka tabernacle lani ka jaga kentang tam ka jaga kentang ka jong belai hang ti hapneng pat hang ni ka jing ipau ka jong yo ane su I bakum no lawan mi kita ke hinyau ki angel
ngakwa ban pulai syuk ngakwa ban ngene pai sikit khat ka ban nyo bat khat ka pra ka angkum ni tila pendap sap ha ka ai ka baca tila pendap ya kata ka temple da ka tedam naga buram ublay bat naga borba jong u ti unoru umla ban lek sut syagata ka temple pai pa ka ai ka baca hang ni Uyoris haga jingyo ibi ke pau ke jong ublay ba ya ka temple habneng la pendap ya ka da ka tedam lano ka digancha kani ke jing pendap ya ka temple ha ka tedam da ka tedam kapan kan mau yang habang pulih ya ka Exodus ba anda Moses ula dapan tau ya ka tu ka tabernacle anda ula dapan tau anda ula pendap ya ki kam ke jong ubaro ki ba ya dai bat ka tabernacle ka ktin ke jong belai ka ya ho yang i ba ya ka tu ka tabernacle la pendap ya ka da ka tedam bat komjor hang nengi isa cisian hagare ke kitab jing pen pau baya ka ne ke temple ha beneng la pendap ya ka da ka tedam ong kestian ke jong belai bat omdan mano ru uban la banek sot biang sa ka temple ka ai ke becia hang ni ko ki parlok bi jong lanu an pendap ya ka temple beneng da ka tedam anda Jesus Christ Ubalong urang ba lingdo ujong pi bat jonga. Ubalong unong bishar ujong pi bat jonga. Ubalong unong yasat ujong pi bat jonga. Anda la pendap ye ke kam ke jong u ha ka tabernacle happening. Anda la dap ban yasat na ka banta jong pi bat jonga. Anda la pen kutno ye ke jing bishar ke jong u happening. Anda la khangno ya ka lat jong ke jing isn ai kumta ya ka temple ong ka kstien ke jong belai on pendap ya ka tedam bat ka nam don shu mano bala ban like sut sa ka temple bat ngin yo sngo kan ya gini kstien ha ka jing pen pau kalanong ka ba arpo ar ka khat ka ba khat wei jing pen pau kalanong ka ba arpo ar ka khat ka ba khat wei de pirani ki bible ki jong pi pilaban puli ka ni khat ngai be bon na breng jong pi pila ju yo sngo pila ju puli ya gini khat Lanu ublay un kren ya gini kentien haga jingpen pau galonong gaba arpu ar gan khat gaba khat way ga ongkum ni uta ubam hok tu unang le bam hok baru ta uba tengit tu unang tengit baru ta uba hok tu unang le hok baru ta uba khoi tu unang khoi kaba mot bakanom don shu kata kajing kala position kanam don shu kata kajing penkala ya gala ga jong ga ching em kabamot ka kalakut lada upi long uba hok pin yalong uba hok lada pilong uba tengit pin yalong uba tengit lada pilong uba khoi pin yalong uba khoi anda u Jesus Christ ula khangno ya kalat jong ga jing isn ai hagaba nginom la shu hagaba penom la shu ban kala kabamot tikumta ko ki parlok be ye jonga lada pidang kwa, lada pidang don kata kecing terang ban kela ka bamot. Kapor ka day menta. Katba, Jesus Christ, umpat mi no, naga temple, kabadon, hapeneng, kabamot, nag, kaket, bishar, ka jom u. Ngakwa ban, yatu yapi, haswa ba ublay untet, yakin negi nyotali ki klam, ublay ula ai kalat yo way pa way bril ula dep ban ula yo ya kalat ban chi lani ula yo ya kalat daladi ban rai nagabanta ya ladi laun syakri yo belai ne un syakri ya ka pertai laun ko ngu yo belai ne un ko ngu yo bril ne ya umrat klau Namaru belai un pen kut no ya galak jong jingis nai. Ya ki breu ki jong belai la shon shap. Ya ki breu jong belai la shon shap. Baru kum chu ya ki breu ki jong syaitan la shon shap. Ko mangai lai pule menen kamet. Ngi iya ka jing pen pau ka lanong ka banyau ka khat ka balai ka ong uda ong to wat pen sliu ya ka khandau. U angal lo ong kum no hakita ki angal ke badon ya kita ki Palang ngajing bitar jong belai long wat pen sniu ya khandau lam ni ka duriau lam ni ki ding haban da ngi la yo ban shon ya ki sakri ublai jongi halor ki selang mat jongki ngi la kren ya kane menen kamet ngaku apa ni tho ya pi ko ki parlok be ye jonga bat ki para banget be ye jonga ngaku apa pen so tho ya kane ka we
ka kene ke jing son shap ya ka ba kini ki angel ki ong ap shuang na son shap ya kini ya ki shakri ki jong belai ka jing son shap ka ba kumno ya kene ke jing son shap ka bang yo i haga kitab jing pen pau ka lanong ka ba nyau ka ba kren hang ni la tep ya ka kum ka jing son shap jong ka jing yada lani the seal of protection ki ong ka jing son shap jong ka jing yada don artli ki jing son shap ki bang haswa ngan jam sa khamat nga kwa pin snow to ko ki parlop ye jonga shwa ba pin yo ya ka jing son shap jong ka jing yada ke jong bleng shopin yo ya ka final seal lani ke jing son shap ka ba khatu ka ba long ke jing son shap ban yada ya pi na kita ki jing shitam na kita ki jing bitar ya ki ba bleng un sapen hap ha ka perthai na ka banta usoitan pidon kam shwa ban yo mat ya ka jing son shap ka ban ningkong ka ba long ka jing son shap ka jong men sim ba khoi ka jing son shap da ka jing shisha ka ba pentikna bangi don ya ka jing em ka ba bom jukot bon na pedang jong ngirang ngimpati kena lahato ngila yo na em ya ka jing em bom jukot lese bon na pedang jong pedang skokul mar lahato ya ngala pen em na em paralok be ye jonga bar ki para bangai be ye jonga lara be pimpat ngoti kena baya pi la pen em pidon kam ban pedang yo Jesus Christ pidon kam ban IT pura ya laga jong ka jing em ka jong pi shau Jesus Christ compare ka ai ka ba pi la le hagi por ka ba man shwa compare ka ai ka jing em ka jong pi hagi por ka ba la le no shadin hana Jesus Christ kwa ban pen em ya pi mentahi pidon kam ban yo mat shwa ya ka jing shon shap ka jong men sim ba khoi ka ba hala ka sngi pidon kam ban snoti kena ba pidon haga jing shisha jong ka ktien ka jong belai namar u Jesu wong ka jing shisha kan pelat ya pi nanta sa ka wei pat ka jing shon shap ka bang ya i hang ni kata ka de ka jing shon shap jong ka jing yada haswa ba ante ya ki hinyo ki klam te penso yo i ba kum no u belai u yada ya ki brio ki jong u na ki ni ki hinyo te li ki klam parlok bat para bangai pi nga kwa ban biang ya ka wei haswa ba ya pi on shon shap dira ka jing shon shap jong ka jing yada pi don kam ban yo ma shwa ya ka jing shon shap ka jong men sim ba khoi ka ba hala ka sngi duai IT ya ka jing em ka jong pi man la ka sngi shau blai ya ki preo ka jong blai an yada ya ki preo ka jong blai an yada da ki ne ki hinyo tli ki klam da pen slam tung ni pai sha ki ne ki hinyo tli ki klam ha ga ne ka met ni ne pe che ka ba ning kong jing pen pau ka nong ka ba khat riu ka de khat ka ba ar jing pen pau ka nong ka ba khat riu ba ka khat ka ba ar ka ong kum ni u ban ning kong ula the ya ka pleng jong u halor ka khando bat la long ka to jaw ba sniu bat ba shitam halor kita ki briu ki ba don ya ka dak utaw mrat klau bat ki ba mane dam ya ka dur jong u menen ngile kran ya ka ne menen ka met ngile sngoto kai ga dak jong mrat klau bat hang ni ka wan ga ne ka jing maham ko ki para ba ye jonga ka wan biang ga ne ka jing kentu sapi bat sanga ka wan biang ga ne ka khubor jong ka jing it ka jong oblay na mar ba kwa ba pinyo mat ya ga ne ka khlam ga ba nangkong ka ba long dau to chao dai na ga ta ken ka dau ula pa ya ga ne ka khubor ga ne ka met sapi bat sanga na mar ka ni ka khalam ka baneng kong ang kestian ka jong belai de tang kita ki ba mane dem yo mrat khlau bat ki ba don ya ka dak ka jong u kita ken ki ban sa shakta na ka ni ka khalam ka baneng kong hatu pidan ya ka dak ka jong belai la pidan ya ka dak ka jong belai pede ban ong hallelujah ya ro yo try nga don ha ka liang ka jong belai ngam don kam ban khuslai ya ka ni ya kini ki hinyo ki klam by the way shwa bangan ngam kwa ban klat ya kani ngala ju yo sngo ki don sibon ki jingala ki don sibon ki jing batai ngala khantam ha ki bang snap na ki YouTube bat ki bang sngo ba kim da ya hap bat ki jing batai jo ka Bible kita ki jing batai ki long kum ni andau blai
un the ikan ke hinyau ki klam ki breu ki jong belai ki nom sakta namar ba ya ki on rong no sa beneng bat yak jakor un sensar ha ka perthai kata kam dei kat kum jing batai jong ka Bible nei hang no ki breu ki jong belai kin don ki breu ki jong belai kin don ha ka ne ka perthai hi han rai kinom sakta balai namar bayaki lashon sharp daga sharp jong ka jingyada by the seal of protection dei na kata gadau kinom sakta ka khlam ka badeng kong ka ong ba uto jaw uba krau haru kata ngam tip ka no ngot na preng jong pi ki ba snap ki ba pet ki ka khubor ki ba la chu mi to jaw ngakan mau ha ka por ka bangadang lake school ha ka por ka bangadang lake school ngami tang iwe to jaw nang ni nagi benta jong ka gelbong ke jonga lami iwe to jaw bat ka eka baca ka bangadang syong ha ka classroom ha ka wai ka sngi ngam la ban syong ngapan ki si phang la ki sene setai pitep kum no hikai jong ong Calvin jayu balai ma pim la ban syong ban sing ha pan ya thu ong sir ngami to jaw kalong ka ba chinchar kalong ka ba shitam hanrai uni utok jaw ong ka tien ka jong blai ulong uba sirkai hadu kata uba krau hadu kata kalong shisha ka jing jenjar ka bakrau bat ka basitam yano ye kita ki breu ki jong u swaitan ki badan ye gadak ka jong u ngine pai sa ka baar se ngim da don por banya batai islam ngi sukta khandiat jing pen pau ka long ka bakhat breu ka balai ka ong kumni u baar wa the sa ka duriau bat kala kelas 6 bat kala kelas 6 ubaya kamensim ba im baro ha ka ka duriau kala yapno Shano u angel u baar ulat he ya ka plang ga jong ulat he ya ka plang ga jong saga duriao bat la ong ga tien ga jong blai hang ni bagi men sim ba im baro ki badon ha ga duriao kila yap no paralok bagi para bangit bi ye jonga ngi ki ba im sa ka ne ka rilom sa shani sa rilom lesingi perkat nyong ya gani ka klam ka baar on the sa duriau hanrai mangiti sa ngim don duriau ngim don kamban khuslai namar ngim don duriau o cheri dekar ki don sibun ki duriau ba ka Bible ka ong ba ki duriau kin kelas 6 ki dok ki ba em baro aga duriau kin kelas 6 ba kan don ka jing sma yutung ka ba surkai haru kata lesingi snu sgandai Snu tenat nama balai bangi shani te om don duriau. Sharilum. Slap kat no ru. Ka sitam ban slai hot ka basngu si kalong. Bagaladan ke jing slai Kaladan ke jing syarong no ke jong ki breu. Haga haga ni ki khendiat sngi na ka daw. Jong ka jing jur palat uslap. Hanrai ka ni ka tien ke jong balai. Ka duriau kan kelas 6. Kata ka di ka bencia. Haga klam ka baar. Hei ngis no tenat nei to nge pai ke ipat ka bajia se kalam ka ha ka balai ka ongum ni ha ka jing pen pau ka lonong ka bakhat riu ngen puli na du ka khat ka ba saw du ka banyau ka ongum ni bat u balai ula the no ia ka plyang jong u shaki wa bat shaki pukri ti kila kelai long ka snam ani wo hang ni te mlalai chu ngi ki ba em se nei sari lom ru dei ngim don duriau hang ni ong ka tien ka jong balai ba u balai un the no ya ka plyang jong usano shaki wa ba shaki pukri kari kasi jong i kadai kari ka badan shibon ki pukri kadai kari ka badan shibon kita ki waterfall lane ki ki bahap ki ba no lengba ki bagi khat ki shai ki ba itanat ba ka Bible ka ong ba kini baro kin kelas 6 Baro agani ki kin kelas 6. Kay gaman siya susu. Ngin puli hagir kat kebasan. Bat ngalios ngaw yaw ta u angel. Kita ki bawang. Melong ubahok. Ubalong ubalalong. Mi ubakut na ba malakut bishar kumni. Kerkat kaban riu goong. Naba kilayapan mi no yagasnam kirukut. Bat kinong liat ho lupa. Di mila ay haki. Kasnam bandi namar kila kop hi kumta. Kerekat kabanyau gong. Bat ngaleos ngaw na kata gaduan kabang shisha. Kutray bau belay badon bor baro.
Kiba shisha bat kiba hok long kita ke jengkut bishar jong me. Snap ha ya ke kentien. Kani ke kentien ke jong belai ke ong. Ba ke jengkut bishar jong belai. Kilong kiba hok bat kiba shisha. Kumang ong ya pi mene ublay unte ya kini ki nyo tuli ki klam andala kut ke jing bishar happening andala dep ban rai andala dep ban itho uno uban don baru belai uno uban sha kentai no nagata ke hima babam cikot ke jong Jesus Christ hang ni ke kstien ke jong belai ke ong hang ni baula ai haki ya ke snam bandi namar balai namar kum neking kila kap naba kila penmi ya ke snam ke jong ke rukut bat ke nong ya tho lupa ngirang sudah pulih menen gamet sabang bakum no ki rukut ke jong belai sabang bakum no ki nong ya tho lupa ke jong belai kila syak sitam kila syak leben kila syak peniap ki priu ki babat ya ke kstien ke jong belai oi let's lam ha ke por am don ublay ulay aisha ublay ukhalam le i ko ba ublay yo i ke jing jenjar ke jongki hada ublay jong pi ba jong au ublay ba aisha uday ublay ba ap hala hakapor lani hakaya ka ba biang ban ai ka bainong ka ba ki kop ban yo ti paralok ba ye jong haga klam ka ba lai ngi yo i bawat ki paradok prasnam ke jongi ki badon syagane kari ke jongi kabam don duriau ru kenom la aban light rehoi ke ktin ke jong belai wat kalat ya gane gawe baya ki priu ki jong belai aniada ki priu ki jong belai aniada pitip ne am uparo la yo mat ya gane uparo la yo ban tes ya gane ha Egypt kandiat longba haba Moses ula sho ya ki wa la sho ya ki jong ka wa Nile lomba ka wa Nile kala kelas 6 bat kala tuit lomba kari Egypt kumba nyosngi ki jong ke Egypt kila kelas 6 kumba nyosngi uparo la dei ba udang em hagani ka por ba yo snow ya gani ka jingala benda gamit un jenda la snow to namar ba ula yo ban ma chisin ka ba kumno kata ka ba kelas 6 ka ba kinong Egypt kila yo ma hanroi ma pi le si kiba dang yo snow menta gamit le si kiba dang shu yo snow piong o kata mlele kata amper ngan le kat bamon ni paralok ba ye chonga what can sting kani kani ke jing ma ham ka ba wan ga kstien ka jong blai kani kani ke jing ya tholo pa jong ka kstien ka jong blai kani kam de ke jing ya tholo pa jong ki 7-day Adventist kani kam de ke jing ya tholo pa jong ka balang hanroi ka de ke kstien ka jing ya tholo pa ka jong blai namar ba wiet ya pi ba yang asa chisien ya kata kadau ukwa ba pen kre ten ke jong blai ka ongkum ni how isia gal nong ka balai pulai ke khot ka ba khat riu isia gal nong ka balai pulai khot ka ba riu ka ongkum ni uta ken un song ha ka hajrong ka jakari jong u kan long ki kut ki maus yang ka jing bam jong u an ai ha u ki jong u ken scam we utau brio lani kita ka brio ka badon ya ka ya ka shop ka jong blai ya ka dak ka jong blai kita ki brio ki jong blai kin don ya ka chimbam ka ba biang kin don ya ka ka ba scam ka kin yo blai un pen biang ya ki blai un pen biang ya ki ngakwa bing ne pai pat sa shakane ka wei pat ka klam ka ta ka klam ka ba sao ina pai sa klam ka basau ka ni ka mit ja ha ka klam ka basau ka jing pat pau ka lanong ka ba khat riu ka khat ka ba pra bat ka ba khandai jing pat pau ka lanong ka ba khat riu ka khat ka ba pra bat ka ba khandai shano uni u basau the bar ta basau la the no ya ka pleng jong u halor ka sngi tilai bor ha ka ban pen shet ter ha ya ki briu da ka ding siapa kita ki briu kelele ayu kerkhot ka khandai gong kum ta ken ki la pen shet ter ha ya ki briu da ka ching shet ka ba krau ti ki la ya kran ben ya ka kerten jong uta ublai ubadon ka bor halor ki ki ching yap them ti kim sham la kala ka ba mot ban ai buram ya ublai paralok ba ye chong ha
kumno ka Kristian ka jong belai ka ong hang ni. Belai u angel u basau la the ya ka bleng ka jong usha ka sngi. Pat ka sngi kala shit terha. Haru kata-kata. Kani ka pen kan mau yang ah ka por ka don sha Andhra Pradesh. Ha ka snam ka ba ngalek train ng kong sha Andhra Pradesh. Bat ka ka bacha nagadao ka ching shit terha palat ka sngi. No ngalai kendo ya ka ching kendo ka ba ngamla syu wat ban thia ka ba ngamla syu wat ban phong ki sopti ki jonga ka ba ngamla syu an phong wat ka patalon ka jonga ngala hap ban syu song ha yeng klam lecture school kumba artayo andala kali president wang balai ba man school wang sir namar ka ni ka daw ka ching shit palat chani ngamla syu wat ban phong ki chan ki sopti ki jonga tat hadu nala kambuan bon sini ka mat ke jonga kala sedang bat adjust kumta ka ngan sala handrek perkhat ya gane ka Kristian ke jonga belai ka ong ba ka ching shit jonga sini kalong ka basirkai hadu kata-kata ka basirkai hadu kata-kata ka ching shit terha ka bakrau pat kita ki briu ki layale ayu ang ka Kristian ke jonga belai kila sedang ban keren ben ya belai kila sedang belai kumno kila sedang ban keren ben ya belai kim ai ka puram show kim shamla kala ka bamot ban ai ka puram show balai ba kim shamla kala ka bamot how to pitarai ba kim kwa show ban kala ka bamot hoy kanam don show ka jing kwa jing ki ban kala ka bamot balai mening ila ya puli na jing pan pau kala nang ka ba por ker khat ka ba khat wei ka ba onda Jesus Christ onda blai ula de ban khang ya ka ula khang no ya ka la chong ka jing isnai onda ila pan kut no ya ka jing bishar hang te ha paneng kanam don syu ka jing kala ka bamut kanam don syu kala chung ka jing isen ban kala ka bamut dei na ka ta ken ka taw ba kim kwa syu ban kala ka bamut hang ni kong ba kim sham la kala ka bamut syu namar ba kala ya kala chung ka jing isen kala khang namar be ki priu chung belai la dap ban shon shap namari ka rai ladap ban rai shanu kindan ti parlok ba iye chonga ladapi kwa ban kalaga ba mut what up hadu ba andala hap kini ki klam ladapi kwa ban kalaga ba mut menta ka mit pidai ban perkhat no ban kalaga ba mut ladapi kwa ban buat ya ke hikai chonga Kristian ka chonga blai menta ka mit kat babis ngap ya ka khobor pidai ban perkhat no ban pen bek thamai no ya ke chungmot ching perkhat ki jong pi ban kelaga bamut bon ki priu haba ong kelaga bamut dei ban kelaga bamut tang nong di kiat tang nong di duma nong di secret kat ba ke ching kelaga bamut ka ba don kam kata golong ke ching kelaga bamut ban pai na ke ching bakla ke ching shisha kim nyokor ti paralong bi chonga haba nga khot ya pi ban kala ka bamot nga khot ya pi phai no na ki ching hikai ka babakla phai no na ki ching mani blai ka babakla phai no na ki ching snowbreu ki jong pi ban ret no ya la de ban bo ban le ya ka mon ka jong blai kat ba ka por ka dang don kat ba ka por ka dang don ka ten ka jong blai ka ong ba ya ki breu ki jong blai ha ka sam chi spa at pawai sam chi spa at pawai khat ka ban riu bat ka basan ka ongum ni ka sngi ka nom sho ya me men sngi ya no ya ki priu chong blai ya ki ta ki bala shon shap chong blai ka sngi ka nom sho ya me men sngi lem ne upnai man met hang ne long ka mot ublai ulong ka jaka ri tengan jong me wo ngasnu thiang ye ki kentien ngasnu ye ye ki kentien ri tengan jong me tang mana kini kendia sngi shwaban wan no slap kala dan gejing shit terha hadu kata-kata kala dan gejing shit sngi ke basir kai kat bangarang ni lek kai haga wei ke sngi haga por kumba kendai baji ek por step gejing shit ke sngi nasno ke bala palat bandang la poi hatrai jong wei uding ala yo ban yang hatrai jong ta uding ka men si ka mat ke jong ka snow tengan ka men sem ke jong ka snow tengan ka jingmot jing perkhat jong ka snow tengan dai perkhat ta pi ko ki parlok ang ka tien ka jong blai ka sngi ka nam sho ya me men sngi namar balai bau blai ulang ka jaka ri tengan jong me hano piri menta ko ki parlok bi e jong
Hatu piri tengan ne yaladi. Hapo kita benyang jong Jesus Christ. Ni bi persang banri tengan yalaga jong ke jengem. Hagi ege bagan japertai. Hagi spa aga pau ke jong pi. Hagi jing don jing em ke jong pi. Hagi yeng ke bapa ke pipi don. Namar kini baro ko ki para be ye jonga. Kinom la ban ai jing tengan ya pi haga taga sngi. Lada bi kwa banri tengan. Hadu ke por jong kini ki hinyau ki kelam. Pidai ban sedang no ban ri tengan. Nado menta. Hau Jesus Christ. Haga jing shisha. Ke ketian ke jong belai. Pidai ban sedang. Ban ri tengan hau Jesus Christ. Lada pimpat. Ri yaladi. Hau Jesus Christ. Ngakwa ban ri hau Jesus Christ. Ngam kuslai. Hei ba. Kepertai kepenting besir yang Habau Jisu dan haga jing em ke jonga. Habang sngotu bau Jisu yang habang sngotu bang dan haga liang ke jong Jesus Christ. Compare kepertai kan ong kumno. Dengan tip bang dan ke jing tengan haga jing pen em ke jong Jesus Christ. Kata ke penhun ya ke mensiem ke jonga. Pada kwa aru bakan long ya piru kumjo ku ki parlok biet ki basngap ki basak skor ya ke kubor haga ni ke mit. Ba penre tengan ya ladi. Hagi tabniang ke jong Jesus Christ. Ini poai sa kelam ke besan. Kelam ke besan. Pidani ke Bible jong ping na pai sa jing pen pau. Kalanong ke bakat riu ngini puli ke khat ke ba shipau bat ke bakat we ke kentian ke ba angkum ni. Ubasan ulat he. Ya ke pliang jong u halor ke khat utam rat klau. Ti la pen domno ya ke hima jong u. Bat ke lele ayu. Hang niru wang kilang ya keren ben jau blai ke peneng. Namar kita ke jing kordit. Chong kita ki to jao chongki. Are ngili nadu ka klam ka benengkong to jao. Parhadu ka ne ka klam ka basan ru utau to jao udang dan. Pat hang ne ka klam ka basan ong ka ktien ka chong oblei u angel un the ya ka pleng ka chong u halor ka ta ka ket uta umrat klau. Menen ka met ngile keren sapang ka ni. Ngam kwa syu ban lada pi kwa ban sngotu snopha lada pi pat pet ye to kubor ba yalap menen kamit nga kentu ye pi ko ki parlok bi ye chonga snopha pet ye to ka jingkren ha ga jing ka ba khat we pin sngotu ka e kita ka khat ki jong rak cloud bo ba ki breu ke le kren ben yo blai jong ka benang namar kita ki jing quartet jong kita ki to chao jong ki nang ta syu ka ong ti kim sham la kala ka ba mot na ki jing le jong ki Pia ini yang bahkan amdan syuk kacing kelaba kabamot hagan kapor. Kem syam la kala kabamot. Balai bau balai. Uthe ya kanika klam kabasan haga kat ke jong marat klau. Pi perkat na yang balai. Bat hanir ko ang bakalalong ke jingdom. Kalalong ke jingdom. Kamdon ke jing syai. Ngala pusan ya kanika khat. Ngala perkat. Bat nanda ngala duai sa ublay nga syamba balay ba ublay uhapan pendom sendon ya kakat jong brat klau namar ba ublay ulay kapor ka babyang ublay ulay ka aya ka ayam ka babyang ublay ulay ya ka lat ka babyang wat ya umrat klau wat ya ginong buot ki jong u bakin pedang ya ka jing shisha bakin pedang ya ka jing shine henry ka ba snow sea kilakan tat ya ka jing shine ka jong ublay dai na ka taken ka down ublay hagar ka klam ka basan un pendom sendan ya ka hima ka jong soitan Jisu ang hau Yohanes haga gospel kat kumu Yohanes kanong ka bapra kadakhat ka bakhat ar Jisu ang ngalong ujing syai jong ka pertai uta uba wan hanga unam yat haga badum pios ngaw na am ko gipalog bi jong ha kakchen ka jong ubelai Jisu ang kumno ngalong ujing syai jong ka pertai uta uba wan hanga unam yat haga badum henry un yat haga jing syai snow tenat ban yat haga jing syai Nasaray am dana way ru na pedang jog pi banyad bakwa banyad haga badum nei ka basngosi haga nei ka klam ka basan ong ka stien ka jong blai kan don ka jing dum ka bakrao haga hima ka jong soitan haga khet ka jong unim rat klam bangi pule menen ka met ka jing pen pau ka lanong ka bakhat lai nang ta shu ka bible ka yatho yangi hagi sam chispa khat khandai
chispa san ka ke jing shai sam chispa khat khandai chispa san bet ki Bible ki chong phi la phi don la phi kwa ban tep ka ke jing shai ba ki priu ki chong blai ki dei ban ya ka ong kum ni ka ktien chong me ka long ka ka sharak ya ki chat chonga bat ka jing shai ha ka lenti chonga para lok pe ye chonga para banget pe ye chonga menta ka por yang i bangen yat ha ka jing shai chong ka ktien ka chong blai kat ba ka por ka dang don la pi kwa ban ya ha ka jing shai la pi kwa ban ya ba ka jing shai ka chong kres ka ne teng shan ha ka jing em ka chong pi ha ka por chong ki ne ka hinyau ta le ki khlam ha ka por kham tam ha ka ne ka por chong ne ka khlam ka basan menta ka por ya pi ba pin ya ha ka jing shai chong ka ktien ka chong blai balai bau blai un pendom ya ka hima ka chong soitan balai ka bau blai un pendom ya ka hima ka chong merat khlau ba ya ka hima ya ki nong buat ki chong ka dau ka long namar mama ki na ladi gila jit ban kentai no ya ka jing shai chong ka ktien ka chong blai dei na ka ka dau haba kila jit ban kentai ya ka jing shai kat ba ka por ka dang don kat ba ka ya ka dang don kat ba ka jing khot ka dang don Henry anau blai la khang no ya ka la chong ka jing snai kenom yo shu ya ka jing shai kenom yo shu ya ka jing shai kanam don shu ka jing alap ku ki parlok bi ye choma ai ngo yo blai pilong ki priu ki bala ker khu bagani ka jing shai ka dang wan se ki yeng ki sam ki jong pi bagani ka jing shai jong ka ktien ka jong blai ka dang wan ha ki score ki jong pi ban ta ka met nama bau blai kwa ba ya ka hima ka jong pi ba ya ka jing em ka jong pi an pendom ya ka ti parlok bi ye chonga la bi wat ya ka jing shai ka jong blai menta ka por ba pin ya ba pin wat ya ka menta ka por ba pin wat ya ka jing shai ka jong blai ka khlam ka ba san ka jing dom ha ki priu ka jong soitan kinam don shu ya kinam yo shu ya ka lat ban yo sngo ya ka tien ka jong blai kinam yo shu ya ka lat ban kala ka ba mod ti parlok bi jong ka jing shai ka wan che pi ba changa menta ka me ini pai se ka ba hen rio kani ka khlam ka ba hen rio ka dei ka bang la buru ia kani ka mat ka Armageddon hak mangong pia ka por banganang khana ngathrai ki tu na phi ki ba chu pet ya ka tu ka film thama Armageddon phi le se phi perkhat ba ka tu kani ka Armageddon kan long kum ka tu ka film ka badan ke jingya siat tum ka badan ke jingya terbom ka be shir khai le se phi perkhat ba ka long kum ka tu ka film andai ka tu ka film kaya per bak labak laka kabanja hagani ka khlam ka ban rio hagani ka thama Armageddon ngine pet hagani ka po shwa bangin jam sha khmat tu ngine puli na ka chingpan pau ka lanong ka bakhan rio ka de khat ka ba khat ar ngine pet shwai ki tu ki khat ki ba sha khmat hani ka ong bat utau ban rio la the no ya ka pleng jungu halor ka ta ka wa ba krau ka Euphrates ti ka chong ka lar ngat no ba an yo kre ya ka lenti ba ya ka siem ki ba na mi ngi ka wa Euphrates hang ni pitep nam ka wa Euphrates ka dei ka we na ki wa ka ba ni i ka ba Krishan ba ai ka ba ai chi arab ka ba ai ching em ya ke hima ha kita ke po kham tam ngi ha ka kitab ka jong Daniel bat ngi i ba ka ni ka wa kan ngat no ka ba mot kanam don shu ka ching ai ching Krishan ya ke hima ka jong rat klau nang ta shu ka ong kum no ha ka khat ka ba but ka khat ka ba khalai pat ngalayo i lai tali ki men sim ba bom khuat kum ki chakot ki ba mi na ka sentur uyak chakor kum no lai tali ki men sim ki bom khuat kum ki chakot ki ba mi na ka sentur jong no na ka sentur ka jong uta uyak chakor bat na ka sentur uta rat klau bat na ka sentur uta unong ya tho lupa balam ler berkat ka bakat sau namar ki nong ya tho lupa namar ki long ki mensim ki ksoi ki ba le ya ki dak khala ki ba le mino sha kita ki sim jong kata ka perthai baro ka wei ban ya lomlang ya ki sha kata ka thama chong kata ka sngi ka bakrau ublai badan pot paro ngap hai ka ni berkat ka ba khat sang tu ka kran spang ka chingwan jong Jesus Christ
to lai tali ki men sim ke bom khoi ki ei ke de lai tali ki men sim ke bom khoi ki ba mi lai tali beneng kong ulam kum ei na ka sentur jong no na ka sentur ka jong u yak chakor la pipule ya kicing pan pau galanong ka bakhat ar ka dekhat ka ba ar bat ka ba khandai phin tep u ei u yak chakor hang nei ka kran hi ya u soitan u yak chakor ba ya le persa yo blai hapneng ba yo ba blai u la bret no sa ka ka pertai yo soitan la khat u yak chakor u nong shona obriu u nong penyak priu ki men siem ki bom khoi ki la me na ka sentur ka jong u soitan nang ta nang no de na ka sentur jong no de na ka sentur ka jong u berat klau bang ye puli ha ka ching pan pau ka nong ka ba khat lai ka khat ka ba neng kong ka bang la de pan ye kran menen ka met ka ba yang parsi ya ka bor senshar niam ka ba la mi khamat da ka papasi nang ta shu na ka sentur jong no de ba na ka sentur ka jong u nong ye tho lu pa ba lam ler ke ai ke nong ye tho lu pa ba lam ler pitep nam ki nong ye tho lu pa ba lam ler ka mot ki tu ki ba khat ya la di ba ki dei ki protestan handai ki long ki protestan ki ba kum no ki protestan ki bom shisha ki protestan ki bom shisha ki bom kwa ba ne tho hok ya ga ei ba ka stien ka jong u blai ka kran ki ba lenno ya ga ching shisha jong ka stien ka jong u blai hang ni ka bible ko ong bakini ki mensim ki bom khoi ki la mino na ka sentur jong kini bat ki la le ki kamba ki ba krau ha ka purthai ki la le ki kamba ki ba krau bat ki la le ayu de bat ki la sedang ban ya lomlang ban ya pen kre ya ka ei ya ka thama ban pen kre ban ya lomlang ki brio sha ka thama pitep nam ko ki parlok ba ye jonga ha ki por ki ba khat du kini lai uyak cakor bat ki ar tali ki merat ki bangi pule menen kamet haga ching pen pau khat lai uyak cakor kamur soitan bat kini ki ar tali ki bor ka bor san shar niam bat ka bor san shar perthai kini long ka we kini tali ka we bat kin le ayu kin thau ya ka an ka ba kin pelong ya ka common day of worship bakin bo ya kata ka wei ka sni jong ka jing mane blai ban pen kre na ka benta ka ei na ka benta ka ban yale persha yaki breu ke jong blai na ka benta ban pen shitom ben yaki breu ke jong blai na ka benta ban le ayu de hang ni ka ong ban ya lom yaki sha kata ka thama ngine pet ha ka khat ka ba khat riu ching pen pau kalanong ka ba khan riu ke khat ka khan riu ka ong kum ni ti ki layal lomlang yaki shano sha kata ka chaka ya ka bala khat ha ka hebrew ka arma gedon ko abang ni pet ya ka ni ko ong e phi ki ni mano ba ni lo ha ka thama arma gedon kathama arma gedon ko ki parlok be ye jonga ko ong e pi man ni kam dei ka thama ba phin ya ket ya ki tum ki tam ba phin lek ban ya siat i we kam dei ka thama ba phin ya penyap ya ka do kam dei ka thama jong ka jingale apren ka we ka ri ba ka we ka ri kam dei ka thama apren ka amerika bat ka pakistan han rei ka ni ka thama ha ka ba ki nilai ki ni so ka we u yak chakor u nong u mrat khlau nong ye tho lupa balam ler ki ni so ka we ban penshitom ki priu jong blai ki balai ayu ki basumar ki hukum ke jong blai ngakwa ban petai pi khendiat ya ni ka armageddon ka thama armageddon ka armageddon ngene pe chwa ya ni ka kitien armageddon kani ka thama armageddon ngashkwa ban thu pi ka thama hapdang ukres baru soitan kani ka thama hapdang usoitan ba ki priu jong blai kani ka thama hapdang ka jing shisha ba ka jing bakla kani ka thama armageddon kani ka thama hapdang ka jing dom ba ka jing shai kani ka thama armageddon kani ka thama hapdang ki priu ki babuat ya ka sien ka jong blai bat soitan ba ki nong buat ki jong armageddon kwa ban siam ya kani ka jing batai PPE ya kani ka screen pila ban pai ka armageddon nang nung yo ya kani kentien armageddon la yo
la ni la shem ya ka tien hang ni ka ong bala khot ha ka Hebrew la khot ha ka Hebrew la yo ya ka tien Hebrew ngai habang puli nga le research ka ni ka tien nga shem ya ka tien har Megiddo har ka pamut mountain la ni ulum Megiddo ngap hai ka ni ulum chong Megiddo ka mut congregation ka kwa ban pe sa ka wai pat hi kaniru ka dai na ka Hebrew ka bang har moet ka pamut mount of congregation la ni ulum chong ka jinga seng chong upai pa pikan mau nem ni ka wan ka juk ka khat ka juk ka khat kata ka dei na Isaiah ka nong ka ba khat sao ka khat ka ba khat lai Isaiah ka nong ka ba khat sao ka ba khat lai ka ong kum ni kani ka dei ha ka jing le ha prem Jesus Christ ba soitan ka jing le ha prem ka jing shisha ba ka jing bakla long ba soitan long kum nu yak chakor ti mela ong hala ka do dot ngan kiu shapeneng shanu soitan ong hala ka do dot kwa ban kiu shanu shapeneng bat ngan kan tiu yala ka khat haneng ki klor jong oblay kata ka de ke ching kwa ka jong soitan kata ka de ke ching ang nuot ka jong soitan kata ka de ke ching trang ka jong soitan baon yo ban kan tiu ya ka khat ka jong u pio in am ha ka kitab ching pen pau ha ka kitab jong Daniel la pulai ba ya kitab jong Daniel pin syam ba ka to ka reng baret ka le yu kala le meng ya de wat sa do tau pai pa baneng nei bat hang ne ngi iya kene ke kentin har moet kabamot ulum ka chingesen mount of congregation dei nang ni ken yo ya kene ka Armageddon ka e ka bacha kabamot ka chingyale bakenjaman sim ka chingyale bau syaitan un yang hang no congregation haga jingbon pat ke jongu habreng upai lang babon kan usiap ka duriao ang kstien ke jongu belai bon le ayu bon le persya ya gaban penjenjar gaban pensitam ya gibreu ke jongu belai andai ke kubor ka papa ka diga ni haga klam ka ban rio haga ni ka klam ka ban rio ujisu ul kloi ban tuklar u blei un tuklar unam sha ya soitan ba un yo ban kta kti ya gibreu ge jong blei pitep ka e ka ban ja haga klam ka ban riu ka e ka bang yo i haga ni ka jingpen pau ka long ka jingpen kre handai ka jing ya le ka ba shisha ka wan haga klam ka ba hinyau haga ba u blei u job ya soitan badan penduk ya ki beriu ke jong soitan ha ka klam ka hanyo ka e ka baca tu ni pe chakma hani ka ong mar hi blai u bahanyo ula the no shasun beneng tila wan mi ino ka e ka tien bacham na ka ta ka khat ka da ong la pendap ki to na bi ke baju lecting eseng ki baju smart ha ban lek Jinga seng la se la da pim ju lek jinga seng malaga por ndai nga tharai la se pichu lek jinga seng chisen chisnam pichu yosyo ge ketin lapendap haga por ba jisu yap haga den pna uong ge ketin lapendap kabamot la dai ga por ban kut no ubelai unam I lat you lapendap it is finished kabamot kala good ka e ka bancha ka klam ka banyo ka jing khanyo chumai ka bakrao jing pen pau ka long ka bakhat rio ka khat ka bakhat pra bat ka la long ka jing khanyo chumai ka bakrao ka bible ka ya tho yang i ha ka sngi on dau jesu on wan kan don ka e ka jing khanyo chumai ka bakrao ka ta ka long ka jing shisha nang ta shu ka khat ka ba ar phoi u priya bakrao kat ka jing tho si talan bat ki breu ki le kran benyo blai namar ka jing yap them jong pria hang ne rusa chisen ngi biang ya kene kentien baki brio ki kran ben yo belai kim don shu ka jing sngungu yo belai kim don shu ka ta ka jing kwa ka jing angnot ban ai buram jo belai rek yai ki yai kran ben yo belai balai namar bayaki la shon shap daga dak jong brak klau ya kala chu jing isnei kala kut no ya ki
Kiram kwa asu banya ro yo belai. Kapor banya ro yo belai kadai mentah. Handala poi kini kapor. Kanam dai syu kapor. Ong ka Bible ka no ka jing thau ka jong no pria sitalan. Sitalan ka no nri po pang. Lai san ponyo nri po pang. Lani arposan kilo. Arposan kg ka jing he ka jong no pria. Nang no unu pria wan ka Bible ka thu ini pitip nam kumbaga no kumbak hatsan snem. Kumbaka sansnem hashwaba u Yohanes unyo I gane ke jingyo I pau u blay u lapan I gane ke jo ke jingyo I ha u Jacob means how Job ni pulih na Job kalau nang gablay pu pra ga khat ka ba ar play ka ongkum ni melayo I hagi jaga melayo I hagi jaga kan show u pria kibala tengkai namar ka por ke jing jenjar hamar ka sngi ke jing yale thma para ba ye chonga Usoitan ulapan kre ya kai ulapan kre ya ban ya le ya gani ka thama Armageddon persya ya Jesus Christ persya ya belai persya ya ga jing shisha ra yang ni jo bu ang ba u belai ulapan kre ya ni pria ba un penhap hamar ka por jong ga jing ya le thama ani ka thama Armageddon baru belai un penhap ya kini ki ba ulapan kre Kemangalok ni pi bene hendro yaki breu ki jong oblay an yada. Ke Bible ka ong ke Psalm kendai paway ke dekat ke banyo ka ong kumni. Hasenda jong me si hajar kin kelon bat si po hajar haga ketiga mon jong me yo I yaki baki kelon. Handrei kan wan hajan jong me. Aingo yo oblay. Yaro ayo try na kabantaga ni. Bagan wan kata Kai kechinyak tham happy bat hanga. Haki brio ki jong oblay. Ki badan ye ka dak ka jong oblay. Ki ba oblay ula shon sharp yaki. Da ka jing shon sharp jong ka jing yada by the seal of protection. Parlok bi ye jonga. Blay ong. Haki ni ka por nga kwa bani thu ye pi. Nga kwa bani thu ye pi kene ye kene ka way ka jing shisha ko ki parlok kata ka long. Ba let's say pi kat pa pisap ye kene ka kubor ki pi perkat ngan yo amat ya ka ya ki to chao nang ta ki snam nang ta ka jing shit ka sngi nang ta ka jing dom nang ta ka thma Armageddon ngani thoye pi phim dan kam bani oma ki ni baro lada ka we na ki ne ki hinyau tali ki klam ka ha phapi hak ta ka por ka tahi ka la pentik na ba phenam la ban ya don baru Jesus Christ onda un one hang te kil o jang ka benang lada ka we na ki ni Klam ka kata ya pi. Namar kini ki klam don na ki ban long universal. Don ro ki ban hap. Hakito ka to kani ki chaka ko maong pi kom saka duriaw. Henry ka eke bang kwa phin kan mau kani ko ki parlok ye jonga. Lada ka we ni kini ka hap pi. Kata hi kala penti kana. Pa phinam la ban ya don ber Jesus Christ. Anda wan hakil o jeng ka paneng. Ka Bible ka khot yang ni. Jesus Christ ko maong ye pi men na. Kani ka khubor kam dei ban penting ya pi. Kani ka khubor kam dei ban persir ya pi. Kani ka khubor jong ka jing ie. Ngia lap ya kani ka khubor. Haga ya ka babiang. Haga por ka babiang ko ki parlok bi ie jonga. Namar bangi kwa ba pen kre ya la de. Ba pen long kita ke bala kloy ban yo light. Na kini ki eke baro. Namar ka tien ke jong blai ka ong. Kacing maham kejong angel ubalai kacing penpau kenong ke bakat sau ke dekat ke kendai ke cipo ke ong. Bat angel ubalai la buat ye ki udah ong daga ketien bajam. La da unu ru menedam yo domran klau. Bat ye ke dur jong u bat pedang ye daga dak halor ke selang mat lani halor ke keti jong utar undi na kawan kacing bitar lap ublai ke bala krek klam. Da pen klek ha kata ke kuri kacing ot sla ke jong u. Amra kwa mereka ni kalau kacing maham ya pi bat yang aku ki parlo pi ye. Yanu penjet ban ko ngu sa chi sien ha Egypt ba blay ba shwa ba blay un penyap un penjot ya ki khon shan rang jong ki Egypt blay la bo ye ki ulap tha ye ki hukum yo Moses ong ba la hukum ye ki briu ki jong blay ki Israel baken ta ha ki shaukat jong ki yeng ki jong ki de ka snam kanang ba andala wan u angel ba wonyo ban yai light ye ki yeng ki jong ki Bagan don ke jing penyap ye ki kuan ki jong ki. Hatu pila don em ye ka snam ke jong Jesus Christ.
hatu kesenam ke jong Jesus Christ kala yo an em ban pen khu ya phi ya ke ching em ke jong phi hatu pila don em ya ka dak ke jong Jesus Christ ka bangi le kran bat phi ha ke miet ke bala late no ka balong ke ching shisha ke sabatan ke ching kali ka bang kwa ban bu ka dai kat no slam gini ke nyo ke klam ke ne kat no slam kini ke nyo tuli ke klam ke ne ka Bible ko ang ke ching put pau ka lanong ka bakat pra ke record ka pra ko ang kini ke klam kin wan ching put pau khat pra ka lanong ke record ka pra kin wan haganu haka shisngi kat no slam kin ne shisngi ong ka stien ka jong belai ani lada tang shisngi shisha lada ba ong batai literally shisngi kin wan nyo tuli ke klam kin wan haka shisngi ta te la sngo ma ndai haka ching ya thok lupa haga jing ya thok lupa kat kum ka Bible ka shisngi ka yang ya ka ka shisngi ka yang ya ka chi snam phila ban puli ya ka ne na kitab ching khen ka lonong ka khat saw ka khat ka lai pu saw bat ru Ezekiel ka lonong ka saw ka khat ka ban riu ka shisngi ka yang ya ka chi snam ka mamut baki ne ka hinyau tali ki klam kin hap ka wei hadin ka wei haga shisnam Pi ini am, kabamut mares dang, kecing hap jong klam ka benengkong, pila day ban sngau tu, bau Jesus Christ ulajan banwan, kecing kot ya pia kene ka miet kalong, ini pulih Jeremiah kalong ka baar pu ar, kerkat ka baar pu khandai, Jeremiah kalong ka baar pu ar, kerkat ka baar pu khandai ka ongkom ni, ka khandau, to sngau ya ka ktien utrai, parlok bi jonga, kene kecing kot kalong ya pi. To snow ya kek tien ke jong belai atau pin sak skor ya kek tien ke jong belai menta ka dika por ba pin pen kre ko ki parlo menta ka dika por ba pin pen kre ban light na ka dika ke barong rom kan nong ka khat lai ka khat wei ka ong bat ka ni habangi I thu ya ka ya ba menta la dap biang ka por ngi bangin khechot na ka ba yo thia namar menta ka chimpan em ka kham hachan yangi ban ya ka ba men ba phila ngai menta ke chingpen em kala hajan ya pi ko ke parlok pe jonga ka bamut menta kala de ka por ya pi badanga bangin khichot na ka bayo thia bangin pen kre no ya la ke jong ke ching em bangin pen bet no ya la ke jong ke ching em ke jongi wat ya ke chingat ke jongi ro ngi don kam ban pen bet no ya ka lada kam pat ya bet kat kum ke stien ke jong blai namar ke stien ke jong blai kong menta ka de ka por ya pi ban kino na ka bayo thia kam dei tar hado ka ta ka sngi ondau Jesus Christ la khang ye kala jong ke ching snai ka por ka dei ya pi menta ba pin stang ban puli ke stien ke jong blai ba pin stang ban wat ye ka lenti ke ba shisha ke jong blai parlok bi ye jonga la si ka ba pisngap ke ni ka kubor pisngo shal khai pisngo ma Andai ka ni ka de ka kubor jong ke ching ye ko ki parlok ka Bible ka ong how amas kulang ka balai khat ka banyo ublai jule ai ru am klam da ya thu shwa klam da maham shwa namar ba ye ya pi ukwa ba pin kala ka ba mot ukwa ba pin mani u ha ka jing shisha pitip nam ko ki parlok ublai ye ya pi u Jesus Christ la yap na ka benta jong pi kwa shu ba pi pin ha ban yap ha ke ni ki nyau ni ki klam kwa shu ba pin ha ban yap ha ka sngi on dau Jesus on wan han te kil o jong ka penan ukwa ba u ye ya pi balai pi ni ha ban yap ko parlok balai am dan dau ya pi ba pen yap nei pi dei ban dan baru Jesus Christ ha ka sngi on dau wan kan mau ya kan ni u Jesus ya pi u blai ya pi kalau dan ka wei ka jing ja ngan put kot daga ni ka jing ya thok khana ka bal lengkot ni ka por ka ong ba kalau dan ka jing ja ba house nam ar hajar pra kalau dan ka jing khnyo jumai ha China bat ka ni ka jing khnyo jumai ha China kalau pen hap kalau pen tua ya ki babon ki yeng jom ki brio kalau pen tua ya ki babon jom ki yeng ki brio bat si bon ki brio ki la sha pen yap naga ni ka jing tua bat ka ei ka balacha ha ga ni ka jing tua naga daw jong ka jing khnyo jumai kalau dan ka wei ka long kami kalau dan ka wei ka long kami bat ka ni ka long kami kala sha ban ha ki jing tua ke bala tua ha ka yeng ka jong ka bat kat ba ki nong wat ki la lek wat ye ki brio ki bala cha na ka jing tua wei na kita ki nong pelat uta bala lek ban wat ulu yo iya ka brio ba kala dam da pelup kala dam da pelup ba ka brio kala kersan da ki kti ki jong ka ha khandong handai ka mek ka jong ka
kamla asyuk ban kesan ya ka namar bakala kenika briu kala yap no mereka pa uni usipai ka ba udah late uli i kenika briu lo stang ban kaang lo stang ban khot lo stang ban perta ya ka mereka kenika briu kamdan manu bajubab ya amsyam ladan manu bajubab kumta uni briu lo stang ban khot ke briu ulang hang ni don ka briu hang ni don ka briu but kumta ulo stang mentare ban tuat ulo stang ban kenjo sikni ka briu uyo snow ba ka met jong ka kala daita kala long ka briu ka ba yap but kumnur ka ba udang prong ye ka kti ka jong uyo snow baladon mano marore mano hapo jong ka briu badang saat ka met but anda kila kenra ye ka briu kila syamba ka briu kala kedop ya lau jong ukhun jong ka kala ya da ya na jong ukhun jong ka ba kala pensya da ka met ka jong ka ba ka jingtua kan ban ya ka ba kani ka brio haswa kan tukut mensim ong ba kala tho ya ka wai ki jing tho ka ong yu ukhun lada me dang im kan mau ba nga i ya me lada me dang lat im kan mau ba nga i ya me kata ka de ki jing tho jong ka ya lau jong ukhun but anda kila ra ya nu kulung sha doktor ki baro ki doktor lu yo i ke ni jing tho but was dang menjau umat ula pen i ki para ki be trei ran kat but kila sedang menjau ki umat haba ki yo i ke ni jing tho jong ke ni ka kami my dearest child ko khon ba i jonga lada mi lait im kan mau banga i yame para lok ba i jonga kan mau u Jesu u blay u yet yapi kwa ba pi pin yap arhajas nem manswa palat arhajas nem manswa u nong thau jong pi ba jonga u Jesu Christ ulawan sa ka pertai ban pen sya adalah ka jong ka met ka jong ya ka jing yap haga ding pna lapan mong ya ka met ka jong naga benta jong pi ba jonga lapan luet ya ka met ka jong naga benta ban pen em ya pi ba denga lapan place nam ya naga benta ban pelat em ya pi ba denga naga naga jing yap ka ba shirkai ka ba ublay lapan kre naga benta soitan parlok ba iya jonga kan mau ba Jesus Kristus iya ya pi dai naga ta daw upha ya naga khobor haga naga mit hatu pin kloi ban pedang yo Jesus Christ hatupin kloi ban IT ye ka jing em ka jong pi yo Jesus Christ hatupin kloi ban dam ha ki kho siu ka jong pi let's see pi don marway let's see pi don arnot let's see pi don but no ka bra pi pet ye ka ni ka khobor ngangam la ban yo i pi ku ki parlok andai blay yo i pi u kwa ban pen em ye pi hatupin IT ye ka do anot ka jong pi yo Jesus Christ manta hatupin IT pen pedang yo Jesus Christ pen pedang ye kini kubor ke bapilo sngau ha kini miat ke ba lait no shadian kapor ka dai menta ka ba blai pat khang ye ka la to ka jing sin ai IT ye ka jing em ko jong piso Jesus Christ pikloi na em na da pikloi pen pedang ye kini kubor la si pi dai ki para bangai la si pi dai ki pimpat dai ki para bangai chomi ka ju ka jing khot ye pi kini kapor la da pikwa ba yo Jesus Christ undan wan ha kil o jeng ka penang kapor ka dai menta la shai ka miat ngin ya pule hadu kat nu ka jing jan jong ka jingwan ka jong Jesus Christ nga khot sno bahabiang ye pi la shai ka miat bat kan mau ye ka wai menta ka ka por ba pin pedang ye ka khobor la da pi kwa ban pedang hado nu jong pi ong atrai nga pedang ye ka khobor nga kwa ban ya don bat me hak da hima ka ba mela pen kre naga benta jonga pila ban phone yang ni pila ban tho message yang ni haki Facebook pila ban wa de ka kerteng ke jonga Calvin Tangliang pensiam la pidon kanu ka jingkeli pila ban keli ya kloi ban ya rap ya pi ban penshai ya pi to blen ku khu ya pi nama kini ki khobor amen nhai ka jingu show blay ne ka banta ka khobor ka bang yo sngau do blen ku khu ngi wei pi wei ai khu blay ye no grand evangelist Calvin Tangliang ne ka banta ka khobor u blay na ye don kat bat pi ka ba fi sam ne khobor ne ka wei ka mi chi ka wei pat hane ka por ni pandemic li kat bang ya dwai iwan biang se sin akhmat chomi u blay bu pa
Banaingu imi ne kabanta ka jing spun ka jome. Ba me pha ikani khubor ha shuwa ba man pruwai no ikani perthai. Ba kumta onom don shu uwairu ubriu ubandang yo lat ban kem dau. Haba ya ka jing im jong u la kan tat nami ublay. Ho shisha kata kam day ka jing tmu ka jome. Hande ka jing tmu jome shisha kalong ba man pun im ya uwai pu uwai ubriu. Ba mala airu hangi ya ka bor ban jit. Mela ai hangi ke jing tip ke jing champang. Mela pha hangi ya ki noyalap ya ki noythol pa. Mela ai hangi ke tin ke jongmi. Ha ka bar khoi ki briu ki la ban puli. Ker khu yangi ya try dorang kat bani. Kam tam ba ki to barok ki bi asno ni khubor. La ki long ki prabangai, la ki long ki parlok, la ki don hakanu no jaka men don rakat ba ki la ban peloi karai. Ban priangi me uchi su Christ about try. Donald kat bani wei pi wei hakimek berang sa rukum juk. Batu ai buji ba jong blai na bam jukut. Kajing ai jong Jesus Christ will try. Lem ba kajing slok ba thiang masi makut. Kini lai ha wei blai glorang kat bat ni. Ma kiri khu jong baro akaleng ka perthai. Ki bab kamilan ti kajing wana sien jong Jesus. Nadu mentash bam jukut ru. Amen. Ngai khu blai pi bar hoi ki parlok ba ki pramngai ki blai sngap iring khubor. Ublem na ingkir kuipi. Ya weri ki parlok jongpi, iki bahing basem jongpi, share ye kani kalink, shakiru, bakiru kinyo, ya ki jok ka jingkir ku, banyo snow, ya ki kubor na katin jongplay. Ni priang so bhabing ye pilashai, ma pinwan biang haka jok upor, nriushteng. Doblen kur kuingi, tiasuk.